Ka jing penkamti kisanat kalong ki arjaka Khapsor phobuji menstem hakje lang ka balong ka office chung Myliem upayem na tho manik Syiem ulapen kamti kisanat ki khatsangut ki Rangbah Shnong ki bahap apo kanong thmai pulun bat ka khandai ngut ki Rangbah Shnong ki bahap ka thain upar Shillong hadian kani lapen kamti ya kisanat ki Rangbah Shnong sor bat Khapsor hakje lang ka barker pang ka balong khasi national darbar hall ya ka balapen bit penbiang dak senjuk ki Rangbah Shnong sor bat Khapsor Hakabalai don lang ba pensingai nanda Syiem ubalong chief executive member ka sales automatic council uba alam Rangbah executive member ka tanat ilaka uba bantedor lingdo executive member ka tanat labor ba James ban besemoy MDC ka mokhar pentarom khra kantup iki menteri ka Myliem uba pensingai NCM habakran hakani ka si ulong ba kani ka jingsam ya kani ka sanat ba Pynkupbor biang ki Rangbah Shnong kan longpat ka history ya ka rikasi hadian ba ka KHDC ka lathaw ka an blatip kum ka sales automatic council appointment and succession of chief and headman's rule kabala muncul dakador bar kerpang jong ka KHDC dakshan ulai thuru badai langba kani ka an ki Rangbah Shnong kilayo biang ka bor ki tiar namar ba ka Myliem kaldan la ka jong ka an ka ba Pynkupbor ki Rangbah Shnong bat ithuru ya ka jingter kam jong ki dobar Shnong laban penkemah ni bakani ka dika kenti ka baar ba ki Rangbah Shnong kila hap apo jong ka Myliem kinyo ya ka sanat of Myliem bat dangshan upayem la tho manik Syiem ulai ka sanat ki Rangbah Shnong ki bahap hamolai taung darban ka Shiliang umkan maupat bat penthorong khra la ru ban kedau kat kum ki kendon ki budan hakani ka sanat la khangla ki Rangbah Shnong bakin dawa bai buram habudan ka jadi ya thi chaka haki Shnong jong ki laino la radon ka jingtruahi na ki trai ki basngo buram lakhang la ru ban khnyat dor ki bairung Shnong hakbal ong ba kimdei ban sim pala than ya ka dor bat ki wepat ki kendon ban priang ya bene ki system ya ban long Rangbah Shnong katkum ki kendon terms and condition ane katkum ki kendon terms and conditions ane amito ban priang ya bene ka system ya ban long Rangbah Shnong system ya ban long Rangbah Shnong katkum ki kendon terms and conditions ane ngamencur baktian ya kini system ya Rangbah Shnong jong kadoba Shnong mokar apne jingidon nam ki noksuran na kadoba Shnong jonga katkum kitei kindon hane